Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Kinoyalam jahnyote National Youth Front haga khalai trik unai wing ala jar posau kilalet ban ai jingker shan ban ai minsim bege samla pule jeng skul ba ne hu kibla penlong ge jing sha thangan la prasngi khandai met bandawa hier shuki you vice chancellor professor PS Shukla ubla jar ngai bat bandawa wengkam you registrar omkar singh bat you deputy registrar amit gup bat kumjuru ban thongi ki pro vice chancellor hashilong baratura campus Hakajinga kran bat kelat batai kubor Presiden Jaga Singh ba sadan bela ulong Naduh bela Synshar ke BJP hari India kla persyang berwanra Dkhot RSS ban shimti komi Khlieh hagi skul ba ki bahap hapo kajing kmi jaga sarkar pedeng bat bendrap ru bedai nakani kadau ke penlong yu Professor PS Shukla ban do nuat bat bu unslur hadu kat ni kat hadu bu skap shu kajing u jingnam jaga samla pule bakino hikai namar ba sarkar India kla besut kajing sngauniam Hindu hapo ki jaga pule chungkari India barok away. Shushu lakin thoru bekajing thong yu Professor PS Shukla ladai lupa kajing bakla bat nalo kata ondaw la syong ha kashuki ula thung sendan sedaki yes man nikin yang kok ngu la jong ha kitran bakongsan jaga skol ba ni hu. Kali ongkal ada ka jing lekai jong central government jong state government jong BC ya ka education scenario hakan ka higher education bulan po university namar ba ki khna bawan ang ni long ki dei bawa bakwa man penkiu ka career ko jungki haka academic career ko jungki hakadan ma fair ka kum ko jingko aga jungki hinrai ka ni ka jing le satlop ko jing le matlab jong BC ru jong ka central government ru jong wat ka state government kam komen ye halor ka ni ka banta ka ni ka pni ba ka nehu nalor ba kala her kardan haka report haka grading ko jongka ngapani ka ni ka jing le jungki kan kanum don kanum phalang da kumui pan kan nang penher kardan susu kan hu bar kan de jingle aranya ka jala bar koi ba ka jingle alanya ka university ka bangi kwa pan pau nang kaleng ka sangi kalong ba ka baki kumangal karan mentan baki samla ke wan ni kalong pursue ya ka academic career ko jongki kamdai yaki bakin poi syak agitational mode hadu bakin haban syong da ka jing syak ngan ya ka jingle kuman jongki bor ba dipet jong ni hu tengi na ka sengru ngibu ba ka jing dawa bangin sa jing tho ka ministry of human resources ba ka de ben shimkhiam no mardor kan ni kam ba da kum no katkum ka jingkwa ki samla puli ni hangni hadin malalap ka krum karam jong kar company ya ni university niru na ka sengi dawa ba ubisi de ban hier mardor ba ni sa ka jing tho ru sya ka habi de ba ta bi gani ka appointment hangni la dangi kran ka jing thung ubisi ru hakiba katkum balapau ki media ki report ki committee fair ka jing thung university ru kala bakla lupa kanalong ta uni ubisi pa uthung sa yes man la jong sundan haman ki benta ki kongsan jong ka ni hu te kani ka pni ba kadon kadau kun chalendet jong kani bro ban kadon kadau chalendet jong kani bro khoi namar kani ka only central university ko badon po mi khala ka jongi bat ki shim ko bu ya kani la banong kan nepotism ka jor hangne ka corruption ka jor hangne na kibriu ki ba kwa ya kan nepotism ka corruption ki kwa ba kan don ka nepotism kai ka bangi laju asngau hina do asdang ni jing khi persya university namar phimdai nimdai ban pai tang kan dehu Naduh baka sarkar BJP kala yo ban Synshar po central government kala persyang ban bu ide gibri lajong ngala bonong la persyang ban bu ide ki RSS kadar haba baro kim kita ki Khlieh jong university te kani ka perlong university bon donut hadu kani bon silur hadu kani bon MC hadu kani tang ban sngo ban sngap ya ke jingut jong ki khana pulih ni bat kinong hikai hang niru ka patiau shu bar kaju kopor central government ru kam patiau shu namar ba kadai ke jing persyang ba kata bangiong kata ka hinduization ya ka educational scenario for India hi bro